ka shnong Tynnai, kaba jngai kumba 15 kilometer eiei na ka shnong Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ka dei ka shnong kaba pawnam bha ha kiba bun ki liang. Na kane ka shnong ngi lah ban ïohi kyndiang ïa ka ri Bangladesh bad ki briew ha kane ka thaiñ ki im ha ka rep ka riang bad kumjuh ruh ka dei ka shnong kaba pynmih shibun ki jait jingthaiñ ba har rukom kiba la shna hi da la ki jong ki kti kaba ki dang pynneh pynsah ïa ka sap ka phong haduh mynta hadien ba ki tymmen mynhyndai hynthai ki la hikai ïa ki. Na ka liang u nonglum khubor jong u kynjat shai u la hiar kyrpang sha kane ka shnong ban wad bniah shuh shuh halor ka bynta kaba ïadei bad ka rukom thaiñ jingthaiñ bad ka rukom im jong ki kaba man ka sngi. Ha kane ka jingleit jngoh la lap shisha ba ki don shibun ki kynja jingthaiñ kiba la pynwandur itynnad lyngba da ki kti kiba ni bad kiba tbit ki jong ki, da kaba ki thaiñ ïa ki shang kwai, ki jingdeng kti, ki jingdeng shkor, ki synjat kti, ki pla jong ki kynthei, ki syntiew, ki kynja pyrda ban wah ha ki phyllaw ïing, lem bad shibun ki tiar ban buh pynitynnad ha ïing ha sem bad kiwei kiwei de kat ka jingkwah jong ki briew. Ngi thaiñ da u thri. Hapoh ngi buh da u siej, nangta ngi kylla ïa une da u thri. Ïa une ruh da u thri, une ruh da u thri. Hapit kine ki thri kiba rit ba rit bad sa thaiñ kumne. Ka shitom bha ban thaiñ ïa une, khamtam lei ban pynrit kumne ka long kaba jynjar. Te lada ngi ïoh jingïarap, ngi ïoh ban thied ki machine ban pynrit kat une ïa u thri te long kan ym shim por kein ïa ngi. Bad ngi lah ban pynmih shibun kein ki tiar. Hynrei ba ngi shna da ka kti te ka kham shim por. Shim por shi bnai. Tang ba long ngi rung tang ngi trei tang ha ka por mynmiet te. Mynmiet, mynmiet. Mynsngi te ngi leit rep. Mynmiet te ngi wan trei ïa une. Jong em no ne? Une te tyrda. Te shu i thweng ine, i thweng na bynta ban deng ine i dei ïong deng shkor. La ine ka mut ki dei ïong deng hai haw tang daw. Te shi la chait thweng bon na ine. Bad ki en i mar i bu shi la dep de wa la bon. Te ban ai present ïa ki briew. Bunsien ngi ju thaiñ kum kine lada don kiba phah ban ai present ïa ki briew. Te ngi shait thaiñ. Te une ngi thaiñ da u siej. Kum une. Ngi khut une u siej bad ngi sa thaiñ kum kine ki syntiew. Te ïa une pat u dei u jingthung ba don shane ba ngi thaiñ ïa une u syntiew. Te mynta u la kham ïaid hi une namar bun ki briew mynta ki ong hana ne ban ai kum kito ki syntiew dkhar hana ki ong ba kham itynnad une ba shu thaiñ hi ma ngi. Ïa une te, ïa une te nga thaiñ ma nga. Ïa une te tang da u thri suda nga thaiñ. Nga kham siej, ym don siej re hangne tang da u thri suda te. Kane pat ka dor la kham rem namar u thri mynta la kham rem te ka dor ruh la kham rem ban shim por une ruh la shim por. Ïa une lei te ba kham suk bha. Nga ïa une nga thaiñ da ïaid lynti ruh nga thaiñ. U long. Nga shu thaiñ ïaid lynti bad kumto ki ong ki briew ne ine ïaid lynti ruh i thaiñ. Nga tip haba thaiñ une te ka long kaba suk bha. Ynda la shu bteng kumto. Ta de donkam hi ban shong ha ïing. Lei ban thaiñ te nga shu thaiñ bad wei wei kumto nga ïaid lynti bad. Thweng thiang la jong. Te chi thweng bun deng. Ka de soh te ïa nei. Te chi sah. Chi thweng chi trei. Chi sah ta dan shirong. Ïa nei. Pew, kane dei buh kwai. Tang ba ïa une la shna da u plastik. Hynrei ïa une pat dei da u siej. Haba ïoh ban ïakren bad i Kong Twintilis Shylla bad i Kong Tiralin Shylla kiba la shna ïa kawei ka kynhun ba la tip kum ka Shylla Shipara Self Help Group hapoh ka shnong Tynnai, ki la ïathuh ba kim shym don kano kano ka jingshah ai jinghikai ban pyntbit ïa ki ha ka rukom thaiñ jingthaiñ, hynrei dei lyngba ka jinghikai kaba ki la ïoh na ki mei rat pa rat, ki tymmen ki san ha ki por barim bajah, kiba la ai jinghikai ïa ki pateng la pateng kum ki khun ki kti ki kwah ban pynneh pynsah ïa kaei kaba ki longshuwa ki la hikai ïa ki. Shuh shuh i Kong Twintilis Quintilis Shylla bad i Kong Tiralin Shylla ki la ïathuh ruh ba ki la ju leit ïashim bynta ban pyni nam ha ki jingïakob bapher bapher ha kiba bun ki jaka ha ka jylla ne wat shabar ka jylla Meghalaya ruh, kum ha nongbah Delhi, Hyderabad, Dispur, Agartala bad kiwei kiwei de ki jaka kiba ki la shah khot sngewbha. Ki la pynpaw ruh ba na ka liang ka Shylla Shipara Self Help Group ki da thrang kumno ban pynneh pynsah ïa ki siej bad ïa u dieng thri ban thung ïa ki, namar ha kine ki thaiñ tynnai ki duna bha ban ïoh kum ïa kine kiba long ban pyndonkam ha ka thaiñ jingthaiñ. Te chi rep chi riang te chi hop rep i ïong rep lajong lajong haba chi khlem kam khlem jam mo da chi hini poh chnong wa. Rangkat chi thwaiñ malu mala. I man thwaiñ kan thwaiñ kan. Wa ka long ïa myntoi ïa chi. Ong re myntoi re lada eni man thied. Ki pyrchang man kan re ki phah phah ini khon. E a chi lada chi ïa kan buh sorkar ka eni ïarap lem. Lada ka ñiew kan khmat lem ïa chi buh kan ïarap tat i dak burit dang sdang chin lah bun seng ïa na kam nan la. Chi la seng la jong ïa na kam ïong nang start la ban tai mei pa. Chi piaw thaw chi te. Chi kwah eh ne lada sorkar ka ji thuh lem ïa chi ne kam burit ïong chi chin kyrchwan. Dang sdang eh ïong burit ïong chi hynrei lehse. Chi kyrmen lada sorkar ka ji thuh lem ïa chi te kan roi kan par ne i khon i kthei ïong chi wa. Kata ki da dih skur wa ki duh kam duh jam lai no. Wat da chi thwaiñ ni i kiar kat ne burit wa da em exhibition chi ka dih ini khon. Ki la dih skur ki khlem kam khlem jam. Kata te bun ong ka da la sorkar bun en na ta na chi kmen eh. Chini im jui khon i kthei. I mei ki la hikai bun cha thaiñ ni kria ini chang. Te nan nga bot ïa mei. Nga chim ïa mut la ban tang thaiñ thaiñ ïa mei te. Te la dang na rit nga la nang ban thaiñ ni kria ini chang. Te haduh ana por wa chi pteng la ban tang ïa cha ïa lam na na mei nan i long na i kjaw i kthaw chi mynshuwa wa ki cha thaiñ ni kria ni chang te. Haduh mynta wa chi thaiñ. Ta nang ta sa ini khon ïong nga wa. I khon ïong nga san ngut kynthei. Baroh ki kan lut san ngut. Ki chim ïa ne thwaiñ ïa thwaiñ la ban ta. Sa lai ta wa chi en ata bu ong ong. Chi thwaiñ ni kria ni chang wa chi chu de chiaw kat bu phah i bru la chi kan wa re bu ong ong. Nai kynjuh office bun kin phah lem la ban ta bun thwaiñ chin roi chin par te. Chi thwaiñ tat da order i bru. Bu chu chok riong ïarap. Lai no lai no chi thwaiñ bor met da akte ïa kjat la jong. Te chi man da thwaiñ re bun da thwaiñ bun eh. Bu ki en re supply ha we we ha bu chi po chok re lai no lai no ïarap. En man thied. Da en man thied da en man order te chi sa myntoi re la ïe. Chi da myntoi re na chi thwaiñ wa re. Chong la chi myntoi, chong la chi im jue re ta lau ne habo. En ïong ïarap lai no lai no re chi tre bor met te. Lada en re man order chi thwaiñ re. Habo ki sep ei. Ini mar ïong chi lada en re man order. Lada en man order wa ki chwa chiaw nga da kheiñ na la nga chok di i exhibition kaleng kaleng te. I por mynshuwa te ki cha khut ïong di exhibition mynshuwa. Te ki chwa wan sakur re i mar chi wa da ha po khar te wa nga la di la kat no dai thew loi. Ha Delhi, ha Dehradun, ha Hyderabad, ha Tezpur, ha Agartala. Nga di la ïong di ki ding tiar. Te tende ki chwa sakur re. Tat bu i tat su bu sengei. Ïong lut ïong la ka tat su. La da la kut la ita wa te chi sa de la thana. Ka bu ki tat pha chanani kynju office la industry Nongstoiñ mynshuwa. Bad kata la ne sa West Play te ew. Tat pot pha re bun ong supply ha we we. Tat por dang la Nongstoiñ te wa la jok di kaleng kaleng. Bad la sor Shillong wa la handicraft. Wa la cha jok di bu di ki te tiar kaleng kaleng te. Ki chwet ki tiar ïong chi tende chi chok pisa de tat da por di de la. Da la kut la exhibition te sa thin lot bi ye. Ki sa kut ha chi chi da rum ma tat da order i bru kata de ka en order i bru ine. Bu chen di la ne society ïong di exhibition. Mar sli ye ka mut Kine ki kmie yong nga lane ki ndoh ki kse yong nga ki buen kine baroh shi para ka mut long ki stad bha nongthwaiñ. Te kine ki siej kine ki trai ka bu nga pam kleng kleng nga dih ka mut long nga lah ban thied da kine ki trai namar ki rem da ki 4-5 hajar. Haba nga thied ban stock lypa ngan buh ha ïing. Te ka long kaba kine ki kmie lane ki para kiba para kynsi kiba don lang ne ki ïa shim lang ïa thaiñ lang kaba ki pynmih ka ïa to thri ba nga thied. Bad ka long ka myntoi ïa nga ba nga don ki khun khyndai ngut nga lait phah skul baroh khyndai ngut. Te kawei ka jingmyntoi jong ka kmie, kawei ruh ïa lade nga bylla kane rablang kein. Da ngan bylla bad tang nga marwei ngam lah. Namar ba kane ka bai skul mynne la rem bha ka la, ki bun jait ki te jingthied jingpet te nga kham sngew ïoh myntoi ïa kane ka jingthaiñ jong ka kmie. Te ryngkat bad kine ki para kynsi te. Nga dih ri tat nga ïa ne chung sem nga hynrei ine ndoh ki bu tre ki bu leh ïa ne kam ki choh lum lum ïong myntoi. Te nga yn ban wari ine ktien bu kren ka mut. Te nga kyrpad ïa sorkar ba kan jithuh khmat lem ïa kane ka ïong seng chi ïa ne ïong leh chi. Te ïa chu ji la ai khmat bu. Ngi ne bu chi da trei hok la jong dere bun chin da thied da pet bun pynjinam re da ka bor met la jong chi trei. Di chia ware ta da en i man order. Lem da en exhibition da en i man order ki da ji yong chi ki pha West of len te ki pha ong ya than lem ya chi nang ta nang ta chi chu than. Te la de por dep len te ki ong ma chu pha ra. Te chi la pha ra len te. Nga de habo nga than ïa nia pla. Te nga en por bun ong ngan tre man sngai habo chi nong rep o chi man duk man melung. Chi hap di rum di tre da en man bala chi hap di bala te. Chi hap khu beit tat man mit man mit ïa ne. Te nga chu mudor ïa ne ka mut ane kan chim por haduh lai mit. Lai mit chi tre ïa ne. Tat ayong than te sa ayong pen menri ne i siej ini trei penrit kat ne abu chi leh beit ka da koi chi en re ayong. Yong chin en lai tai tiar bun pendon kam bun chnai ne tat da aktei beit ini siej la ne ini trei wa. Anu trei wa hap khot beit pha ni bha bu un long jem bun kit. Lada u jem re u chi la re ni bun kit long u la re bun kit ha met yong bru long u thar u aye o te. Chi hap le men jem men ni te bun chok bun kit bun psak re ha met yong bru. To ka en ayong myntoi lada en i man order ong ma. Ïa than ïa chi nanta nanta chi chok ayong myntoi. Ri bun chin da tri thik ïa ne te chi la ri bun ong chin chok im ja. Habu da lada chi than khlem en man order te ki chu rew ha chung ha sem. Lada en i man order nan te chi sem myntoi cherkhei hynrei habu chi bru chi chi de tat i ru bij ru them chi en ware tang ïa ji khmat lem i te i bru i bu. Chuit keleng keleng o chi churum beit ha chung chutre beit ha chung lane. Chi en re ne ata yong ong kin ji lem i tai bru i man la nang la stad ïa ta yong tri chitom yong chi. Long ki en re ne nan ita. Ka long shangdor 10 tyngka ka kane ka bu shipung. Te une thri une u shangdor 50 tang da katne. Lei lei ki ba heh u shongdor rem bha. Te kane ka shongdor, kane ka jingjrong katne ka shongdor 30 tyngka kawei. Te ngi kwah ïa ka sorkar ba la kumno kumno ka dei ban ïarap lem namar ka jingshai shon jong ngi. Namar ngi shane ngi la dei ngi thung shane ka shnong jong ngi ka long jaka kam ju long kaba spung kaba heh kum ki jaka shatei sha wah. Te namar ïa kane ngi thung ïa kane kumno ngi hap lait ban 4 ne 5 kilometer jingïai. Kine ki jaka kiba la long bha ban thung kine siej. Te nga kwah ba ka sorkar ban kan thuh khmat lem ïa ngi ki jingshem jynjar, jingshem nonot jong ngi. Ngi kwah ba ngin ïoh jingïarap namar ngi kwah ban thung ïa une u siej. bad ban thung ïa u thri ka mut khnang ba ki nongthied ki nongwan ban thied ïa ni ki jaka jong ngi ka long kham tad. Lada ngi shu thied ka mut ngi hap ban die ban rem namar balei ba ngim mih shuh ïa ka jingthaiñ jingtrei jong ngi. Te ta kata trai ka long shongdor 10 tyngka ka kane ka bu shipung. Te une thri une u shongdor 50 tang da katne. Lei lei kaba heh u shongdor rem bha. Te kane ka shongdor, kane ka jingjrong katne ka shongdor 30 tyngka kawei. Te ngi kwah ïa ka sorkar ba la kumno kumno ka dei ban ïarap lem na bynta jingkhia jingshon jong ngi. Namar ngi shane ngi la dei ngi thung shane ka shnong jong ngi ka long jaka kam ju long kaba spung kaba heh kum ki jaka shatei sha wah. Te namar ïa kane ngi thung ïa kane ka mut ngi hap lait ban 4 ne 5 kilometer jingïai. Kine ki jaka kiba la long bha ban thung kine siej. Te nga kwah ba ka sorkar ban kan ithuh khmat lem ïa ngi ki jingshem jingjar, jingshem nonot jong ngi.